India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Bai phi knet halor kane ka jingïaid rally ki khynnah skul phi. Jingïaid rally ka long katkum kane ka direction ba ngi ïoh na sorkar. Kane ka rally against tobacco. Ban pyni ka jingmynsaw, ka jingpyndonkam ïa tobacco. Ka jingim khynnah skul, ka jingim paidbah. Ka jingim rally, ka jingim posters ka jingim rally. Nang nga pyntip paidbah ïa ka jingmynsaw, ka jingsniew ba mih na tobacco. Bad ban pynlong aware ba kin paidbah ba kin tip ïa kane ka jingshisha. Ba kin kiar na kane ka jingdien kaba sniew ka. Ba kata naduh ki khynnah ki khynnah ki rangbah. Ïa kine ki dei katkum ka jingthap ba ngi ïoh ki long ki dei ban leit ïaid sha ki jaka ban pyni paidbah ïa kine ki posters. Kata ban pynlong ba ki briew kin ïa tip kein lyngba kine ki jingïaid ba pdiang une u tobacco long ba sniew ba la ta kine ki briew baroh. Bad nangta pat de ban hikai ïa ki paidbah. Kata ka dei ka jingthmu ba kin ym mlien ïa kine ki jingmlien ba sniew kaba ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka jingim ka jong ki, ïa ka longïing longsem ka lah ban ktah, kaba ktah na dong sha dong. Bad wat ïa ka environment ruh, ka mariang ba don sawdong jong ngi ka ktah. Namar ka jingbiah pathar, ka jingbet pathar kine ruh ka wanrah ïa ki jingsniew ba bun. Sha man shet. Namar ki la, lada ki lap ïa ki dih ki drugs, kata ki poi sha ki shah bet skul. Namar la maham lypa ïa ki naduh shuwa ba kin don skul. Ba kim dei ban leh ïa kine ki kam ban dih drugs, ban dih kynja, ban dih ïa u cigarette. Ngi pyrkhing bha ïa kata. Te ka long ka jingtrei lang bad ki kmie ki kpa. Ba ka imlang sahlang ka ktah ïa baroh. Ka jinghikai na ïing kaba donkam eh naduh ki dang rit. Namar da ki la san phim lah shuh ban hikai ïa ki. Ïathuh ka jingmlien kaba sniew, bym dei ban ai lad ïa ki naduh ki dang rit. Kine kiba don kiba ha ïing pat de kiba lehse kiba ngop ha kata ruh. Ngi dei ban pynsngewthuh ïa ki ba ka wanrah jingmynsaw tang ïa ka met ka jong ki, ïa ka jingim jingmut jingpyrkhat. Ki thiah ne kumno na ka liang ki nongpynïaid? Ka pyrthei ka ïalam ki khynnah, ka jingsniew ka don baroh sawdong. Namar ki khynnah skul hi, haba ki don bad ngi naduh 9 baje haduh 3 baje, naduh 9 baje haduh 3 baje, kita ki long hapoh ka kyndong ka jong ngi, ka jingïalam ka jong ngi. Dei kaba shabar, bad jong kata te ka la dei ka jingkitkhia ka jong ki kmie ki kpa. Bad nalor kata, hi kaba ka skul jong ngi ka don hajan kane ka madan. Ngi pyrkhing ïa ki khynnah ba kin leit tur sha madan. Khamtam haba ngi ïohi ki briew ki ïashong, ïashong sha jaka, ngim tip ki leh aïu. Hynrei ngi la maham bha ba ngi da bat pyrkhing bha ba kim lah ban leit sha madan.